This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Kakam tu kam snew, bon sien kam day kakam kabasok ban le Marwei namar ka day hi kakam kabadon kam paralok lanikin hon na kabanta ban yo ban pen urlong yak ay kabatmu. Na kajingja kabla jah maulai nongkwar haka khat pratrik jeliu arja arpesan kabla yoi ban yoi pelen bakawai ka khana kabarang don hapo khat pras nam karta kalalej ban law yaki Sohshkor na kawai ka hebret kat ba kadang lej pai sheyeng ka pen pau sa ka perthai na kini ki khana ki day ki bala yo yaki jing hikai. Bat om day tang hakitai ka sngi bakatai ka khana kan Donkti Hynrei laong bakala Donkti ru hakawai ru ka kam law Sohshkor ka baja maulai Nonglum haka arpau tarik jeliu araja arpusan ka bakila ot ya ka Sohshkor ka banaka liang ka mon jong I hebret ibadang khandai snam karta bat yakani ka kam la le ka por ka ba sau baji ai ka por bai ni hebret idang le kai shabar ying. Laong bahakani ka kam kani ka khana ka bamday na ka jaj mrew khasi kala le ekani ka kam da ka bapendon kam da ki tiar ban ot yaki Sohshkor. Tangkat ta la yathu bakani ka khana ka bala syak kam menta ka sngi ka arpo ar tarik jeliu arja arpsan kala le ekani ka kam ha ka jiadon langpat ki paralok jongka ki bregi khana Shynrang ki badon ha karta arpo bat arpo lais nam karta. Yakini ki Shynrang ki pulet ki la kam lang hi ne ka sngi bat kini ki Shynrang ki de ki basa ha ki than jayau bat riat samthia. Naka jingyo ban kem yakine la pausai bahaswa ban le ikani ka kam kini ki khana ki la le da ka bawat jing tep shwa yaki jaka namar baka kam ka bagi thmu ka dei bet yaki hebret yakini ki Sohshkor ki pulet ki la yo kurop no na ka wei dukan snack share ka badon ha mauba ka batip kerteng kum ka New Oscar Jewelers Shop kumban supan kan mau dang ha ki khindiat por ha ka jingyo ban yakran bat ka hebret ka bla sha law Sohshkor ha maulai nongkwar na ka jing ai jing bet na ka yeng ka sam ka ne ka hebret ka la yathu makatai ka kanthai ka la kli jing kli shwai ka nadu ka por ba ka dang mi na school bat hadien ka ne ka la sedang ban but dien yaka. Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangi bam duna ki eki bataye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka khia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta ka sngi Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.